The head of the Umba clan, Morningstar Umba, has expressed concern over the decline of traditional values and respect within the clan. The concern was raised during the Dorbar Kur of the Umba clan at Lamalong in Ri Bhoi district yesterday. Additionally, new office bearers were elected for the 2026 to 2028 term, with Wes Umba as president, Chesterfield Umba as general secretary, along with other key officials. Ha ka tip kur ka tip kha, ngin hikai ki khun jong ngi ban long ki khun kiba kohnguh ïa ki hynmen ki para, ki khun kiba kohnguh ïa ki kmie ki kpa, ki khun kiba kohnguh ïa ki kñi kiba long kum ki nongsynshar ha ka ïing ka sem. Lada ka kmie kam shim ïa ka jingkitkhlieh, ngin ym ïoh ïa ki khun kiba kohnguh. Bad ka lawei jong ka long kur ka man kur kan long ka lawei kaba duh jingkyrmen. Ka lawei jong ka imlang ka sahlang kan long ka lawei kaba duh jingkyrmen. The Ri Bhoi People's Council has expressed